te mentah haman ki video tangko we bet ke jingli balai phirai kho ba mon la rai kho ba mentah bat kumta ter pan jubab i comments te la jinjar te ngongan le snon ko we ka video hang ni mo na mar ki jingli ki don be ngala banong lai teli mo ngin ya pej mentah hang ni kaban kong ka de ka assumption jong ki pej ba mo leni kinong comments leni wad ki bahiyang sem jonga perlok perjo jonga sebalik cawan para bay trelang para bay dan lang kuming tairo kawe be jingli yo le katar de ki ong yo le se ni di dawail ni yo le se dan jingpang yo le se tension stress kata be haji mudjim berkhan tetong ini jubab ini peja kata kabar pan ngan keli ni deng negai kada bangarai ko itip ne ama kabalai pan ngan se thu ld ngai phi negai kada barai ko katkum ka jing so thu ka jong na te ka long ke ka ba so dan te manta ye ka assumption jong kipai ba kiba ong yo le se banga di dawai mo kata te dalile ka bomla ban long ban pan rai ko ld da ka ba shudi dawai te kata ta kanam don jing mud e na mar kan sadon bet ka side effect kan sadon bet ka jing kata de na bot kam ju bha na mar yo don na pling chong phi ki basnga phinang di dawai te kam ngam so ya hab kata am har mo te ka bar ban ong badan jing pang te ka jing pang ru ngam dan hereng abiang abet na ya ka yeng na mare we chawa chaneng abam na di kam dan te teng kan dan hi kita ka balong suk po ayu da bam kul mar report liur mi re ban ong jing pang ban kulong nga ban rekho te ban dan ma te yo dan se ki bong balong tension stress hi kata te ngini pet ke kada yo le se ka dan sisang ini pet chibukot kini video ma te ashwa kata long ba don ru ki bakali ki ba ong de ba mon do rai kho makana ru kham babrio man manta te kham khan chen rang man manta ho ngaru so ye de kata na mar ba de la ra kho kum ni am ko wan de ka dor de kum chwa de le videos ma mo mi arlai liru abnong redan ki bong ba babrio long di angry bird remle le ye kata ta kalong kum ta he ken mom habriu ken sin bala rai kho sin bala fit te mo badan he pan man bo ang hana ba man pi sngat po pi habriu por ba sngat ye kata tam le long kadan la ka jong ka jing sngo ka jing yu i kinong pai le na kaliang ka jonga na so habriu hi rai kho kum ni kham tam kum ka snik mat ka jonga le kum ni phikli am kum no nga yo ka snik mat ka habriu do kan ni phi am ka to ka cure skin ha be di bat snik mat shat penon ka mai ka to man ka por ma kumno ban yo ru mo phi ni am galing la po description la pin ro po comments phi click ti galing tok phin ya bi cha play store na play store pan phin download ki to ga apps de la dep download ang to ga cure apps ma dep download to phi sign up ken do phone number jong phi the dep sign up ang to ka ai kan kali phi don problem yu ma han sneak mat ka jong phi la bande ke nyang mong la bande ki percent la bande ki kat ba de bande ru ta ken da dem nang ta kin pen connect ye phi bat kini ki doctor mo dermatologist sang to te ki doctor ki le gumno ki shupai ik snik mat ka jong phi na ne kan ring ban shikman hang to ken ki pani be phi to ki dak saw badat mo to balong dot to ke problem ba phi don hang to lang ba ka to bat ken kin la ban page ban analyze ban ip ka we ka kit box ma ngala banang kids box le ni ko ka box ma ko badan santli jaj dawai hang to na banta ka skin ke jongi ka dor tangar jar ar spa kamut phila ban yo ka dor ka ba ka ba kham sotna phila ban apply ru promo code mon red ba pinyo duna dor chi spa tangka lai rap mo te ta te to man ta ngin ye pe sa ka jubab chong I kong deng kat kum ka jing su thu ka chong phi na ka ka da ba ubaman ulong kum ni ba de balong uba abriu baitna ba ban sam jubha ro ne ro thane de ka ta ma ta sister ne yang ka jong phi ba handsome to patay na se dengan patay no ngam tah ne kan det kum ka jing pet jing sham jong amu nama la ya salang kata te lai thu la tu he ba belia dong no salang ong bet bade silok sikurim silok te tip mo
tang bolong datep hai ra kata tang batep hebat nah do ba sedang heban armet nga long ding sedang bukti lai nai en chu bang bam ra te nga kham bam ra te bolong kpar mon ra bang bam lang hira ti kapor ngani ra bam lang re namar ba yi da shat da klan boran ngut da bam mut ya khni bam be ya bam lang thias be he da bang pare mon we mut muret boran ngut ya bam chu re mula shklan mi tang ga ga nga ba klan ha imat kene ban pen rai kho ong ko ga de ga we ga men ga ba yu ga ba ya rap ha mo namar ko ching klan di na bar se wan thi du jok ba si khatsan litar tin smith jok namar ba da ko kali ka chabale ang krok krok awe namar ba ani ga ching di dalang da me da thiro shu khe di he da mit ngai shong ro shu sling be tang ta ko di be ma ta gen na du ka ti he ring bel phiong kren kai nga sin phiong don gi bong ba dar met kalor kun sin rang e de bo tip kata de nam de ne phi gi bala don phun thrai pin kam tip kam tip kum ka experience jong ki bala don khon mo ba yu ki ong ba imat la bande na ba anmet ba pun khon sin rang mo nama bon sin don kum ti da pun khon sin rang pa ong shit rai kho ring mo no ngas ngo kata de bo ong dia mirut le jong he ngi apc ha comment yu dan he bom ta imat ba mon de pun khon sin rang lok la rai kho te mas kha ba la sngai na anin sngai biang ka ti pe ngai la dem sngai biang tip shu ala to ka de ga jubab jong tong deng te na ga liang ga jong ang ni thu phi hoi la de thu phi pang tam pang re di dawai kham di dawai re badi te be tang exercise u kham exercise re le gym ru khlam le gym hira shudi be tang go kapon shang ai thu phi higning snem bala de phi ru phi i ki ba set pe janga long ba phi ba khlain ba ban exercise kadang khlain exercise katta dang khlain ban bam katta dang sangai mar san sange pat ya ga exercise kamot bam ru mla hara te re ga daw ba on ni thu phi na ga jing so thu ga jonga ka de ga kam hi phi man chwa duna ga kam khlain dang ga bam mo shu bala strei sok tang ban yo ban bam Raymond higini pat na dum cham snam hi October November December ila stang ban ksar ha gru kom ba pinang aniwa ka jing tre stom ka ba mi min step na yeng dan teng teng apo yeng da mi da du khadar ba je shi je ka jing tre stom do ta long shoe running bej man gasni namar kam ka de kam ka batang shoe sedang telong i hable ba pagaju ko por nga i ji to kam long ngam so thu ju ye ka miet ye sgi ye step mo la shoe lut por be chato teng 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 ban bam rum de kan mau tela tre gi ni to kam ba ka ju ko por ru mdei tang ba tre mdei tang ba ya be yang ka tension ru ngam la banong tension namar ke pher the tension bat ka stress ngala banong ba de ka stress phi haba phitre ka kam kwa ban le bha ka kam phi le research phi le bha phitre bha phi panlut ko bo jing khat ta ka da imat ka khamring ruma namar banong ban tension lem dan tension haying asem biang bet bat ka lok biang bet bat mi pa bat haying asem ro ye biang bet ko mud dan problem e andre ka de bitang ka stress bara ka juga por kadang ya por singiru ka kubun kam hadu bantar ka bon ba hi bat ba juga poru dan try na preng jong phi ki ba i ka channel Hemon Misuyam mo channel thamai bangale abai de bat ka turu nga upload por nga pule ba nga ayu ba ta ka daw mat abun sin modala pule ka khamring yu brio na kan mau sne marjar khat san khan riu khat saw e bo pule ba banga bam be tangi ka kot yeldir don stang siang be kreo ngan spni phi ka dor phinam la nge ba de manga ka jing rai kho mo to por hre de bala pule kot palat mo te kani ka jing pule kot ru ka bam ya ka bormet mat re ka panbiang wat ya ga jabiang pat kalong ke ka ba so tanat phi le phi pet yu brio ba kham tre stom kham pule ba kham yu num dan ru we ru basngai boro om de barai kho le no bofet namar ka jing pule ka pan he ya ka jabiang ya ka jing mut jing prakhat moi re ka pan re pat ya ka met phan te habasngai pat kum to bun sin pni ba
kajabiang ka kam thali la chu he na tang he kam no men mo kata kadai kat kum kajing experience ngam tep yo don le sen preng jong phiru gi ba snga jar tat start tat mo la man nong te kata thrai ka daw ba ka ba pelong nga ban long fit biang kum ni hanre ka long ka ba sotna namar kum ba kisajong kum bangi kwa kum tangi long menchwa nga shet perkhat ba dala yo khun dala armet i lok kum ngail ding adi ban fit ba re ngala prasang ban exercise jeka ban fit snga chuchu namar ba bang plak ka ba te hanre kum bangi kwa kum tangi yo long nga klemle e klem exercise klem you nga shpan bon tang ka kam yel di ban tre bat kum ni umtai mo man long ta responsible person mangala banong te kapun fit no yangi kumni gen te ka long ke ba sotanat dala yo khunru dala fit kamut kala subha kala sting katri gakta galit kawan abam gadi bat kumta ter kala suk ne gumna na deng piang la suk ban yarap te dasnga chutang ban shong kenrong e rumla andre mentar shong kenrong steng ta bang suk ta tersan jure menchuam shong kenrong tang chpo menit pa tersan shong kenot ungkot man shong muchrong mentar pat kelak jat kai gumni de shong kai gumni baro siru melele jure shong dingong kelanya dan rugi bong menchua menchua ong ba man iko bre ban ong hapo lai post nem mo dapet brio wi kumbala sau post option nem dalare ko menta pat bro wong dangi kena pleng me te dangi de kata te kunta hi galong da snga jadi khulung ba khat khanda post nem ne khat ri khun nem ro dala snga jam i kumbala rong ba andre darai ko da poi sau post nem ro i kumbala kena hi de tu ba kham ilung met le te tangita hijuba bi banga kwa panchai phi gi prolok projor ki pai gi YouTube channel angni man ko por te dan shu e re madang ngin ya pukun no khuble shibun ba dan pling jong phi gi ba support ki bakarsan page yo pipang page yo tension kumta gumni te khuble shibun ni jing support ko jong phi te ngi scam phiru phin bit phin biang phin biang kamai ke ji pin biang puli piti pin ya biang hayang sem ni chilok si korem lani si khon si kmis pa bat ta ter namar de tang ke jingi kabala man penjok ya kini ke pertai bro oi te harkat ke jingi bisa rangkam ta kada pristom ban man rakho ni te tangata hi khuble si bon min si kendo ha ka oi ka video